ngap dan sobai piki parlok bistanat ban sengap yakar khubor hakar channel ki ong bangalong ubarit palat hynrei ngal job yaka World Cup bat ngala so yaka Barcelona ong Anthony Griezmann ka khana lyngkot shapang ka jinga yenti u Anthony Griezmann haka jinga lekai football sisin laong ya u Anthony Griezmann ba unlong ubarit palat ban lekai football utai urang lekai shakmat lo soy bat karel sociedad shuabon roiba haka jinglekai jongu haka klub Atletico Madrid haki artli ki jinglekai u Griezmann ulo poi shaka kerdan ba klidu jongkane ka jinglekai dakabara yaka World Cup harashe house nem arjar ra Anthony Griezmann udai na pedeng ki kenden gut ki ba pawnam ki bala ban kam bakila job yaka lempung lekai jong ki shinrang kisnem ban kong jong ne urang lekai batbit jong ka fran ki long ki be bat ka jingla ban long unong lekai batbit kaladon hakal er katto kan nepor hadu bakashti kala penkelalut yaki baro nadu kisngi ba udang sedang hamakon ka jing jong Griezmann yaka football kala long ka ba omla ban yanujor wat hak kamera klasru labam du yaki jing perkhat jongu daka jing lekai ka ba itana hynrei wat hapdeng ka jing jongu yaka football don ki ba artatin laulan em ban pulong ya u kum unong lekai batbit ka ba ka jing jerong bat ka jing long bet jongu kala bu jing keli u Griezmann ulaya chakmat ban pensya bakita kinong artatin ki bakla hangne kalong kumno lale latip ba u Griezmann u jumarestet lingba ki examine school jongu udapwa ban 15 biang shamadan kat baula kakmi jongu Griezmann ka Isabella Lopez kala perkhat da ka sotnat shapang ka jilong khana jong kun jongka habakren haka into de calderon udon tangkawai ka jingkwa bat kata kalong ban im ya ka jingi jongu ya ka football kamdai ka jisotnat jong nongfran kalong ka jisotnat kumba ka kmi jongu ka ong kalalong ka jing im jongu kumu samla u Griezmann lairong saw yak snukli jongu haka jing persyang ban long kum idol jongu u Pavel Nevet watla umla ban compare na unong tho khubor jong ka set hynrei ka jing trei jong Griezmann haka bakut kala palat yaka jong ki luslur jongu house nem arjar khat khandai u Griezmann ula syong bat ka UEFA TV bat la perkhat halor ki jing baning kong jongu ki juong bangarit palat bat kile x-ray yak ti jonga bat yo I hadu kanongan san wala kasab jongu ka paushai hynrei ki klub ki syam jinge banyu ilpa yakalawei hakaba ulu samla unsasan hakamet banlong unong lekai football batpit wat hapdeng ki jingsha phaidin ka jinglong bat ka jingla jong Griezmann kam shomla sange une usamla yelekai football jong ka rifran ula traistom khambun ban yakaba menshua komslem hadin kata laiti yu yakashti ka platam ka kot ka penkla yaka jingim jongu junom wat pli yakane ka jingtho tat hadu ba phinda poi haying laong wei nongpai kai yu Griezmann hadin ka wei pat ka jingbishar hapo lalap yakalat ka jingkhot ban lek bishar haka klub jong ka Spain ka Real Sociedad kabasa kumbaki ong kalong ka history u Anthony Griezmann ulio ban lekai nak klub Real Sociedad hadu arspa artli ki jinglekai bat ulio ban tep hadu sanpo artli ki kol bat ulio ban assist ka phatli hadin ka por ka ba job ha hak thain boski bat ka Sociedad ka klub ka ailat yu Griezmann ulai shakan nongba jong ka Spain bat ulio so bat ka klub Atletico Madrid nakam ta ka jinga kun ka babut ulia keren bat ka into de calderon tang hadin bulu penskam yakane ka jinglek ngadon kam ya ka klub ka bakum kata bat ya ukuis kum Diego Simeone man ki shapang ngaju dawa ya ka jingklan ha ka jinghikai kata ka dai ka rukom jonga bat ngasngeu tenat ya ka jingkala ka bakrau haki buik kalaya hab bat kane ka jingkala kabala penlong ya Griezmann ban yakun ha ka bastang da ka ba shom la ban tap kol haki spotli ki jinglekai ka bading kong jongu na ka klub Atletico Madrid hadin ka por ka bae pan penbai Anthony Griezmann ulalap no kloy yaki kijat barlolong unong kershan haka jing hertma jong Diego Simeone ka jinglekai ba itanat jong kalap teng hadu ka euro arjar khandriu haka bolodon ka benta ka bakrau ban poi ya ka jaj bendriu jong shaka final jong ka jingakob da ka ba job ya ka chutik sia u Anthony Griezmann ulio ban mimadan hadu laispa prap khandaitli ki jinglekai nakam ta ka klub Atletico Madrid hak bolio ban tep chispa prap wait li ki kol Barlio ban assist prap south li Anthony Griezmann ulya rap ya klub Atletico Madrid banyo khur ya Copa del Rey haka ayo melikai arjar khatsau arjar khatsan ya ka UEFA Super Cup haka ayo melikai arjar khatpra arjar khat khandai bat ya ka UEFA Europa League haka ayo melikai arjar khatnyau arjar khatpra u Anthony Griezmann ulio khur ya kanam kumu player of the year haka ayo melikai arjar khatsan arjar khatreu Arsenal hadin ka jing sharem ka basausi haka final persya ya ka Portugal haka Euro ka balalong hanong ba Paris u Griezmann bat ki parlok jongu kila penki ya ka jingsi jongki da ka penki win ya ka World Cup arjar khatra ha ka ba rangalekai barim jong ka Real Sociedad
ula tap gol haka final Persia ya ka Rusia barra ya ka kusnam ba pawnam haka clip mat bola ban posniu tang haka por bu tangrit ka jing trai stom ka jingkut jingmut bat ka jinglong sting jongu banom ailat sate kala penki yakin nongfran haka bola klalong ranglaikai ba pawnam tam jongkari fran haka jingim jongu tang hadin kat arbnai u Anthony Griezmann ula soi shaka club Barcelona haka dor chispa arpo million euro kanai ka jingle kamshom la penkut tang haka jingkiu ba phla ba Griezmann ula poi hynrei kala penkuru hadu katno ula shaking kerdan hak lengka perthai jongka football une ranglaikai u batbit jongkari fran ula laik na ka jinglong khnarit kwadon ka jingang nut shawwei na kinungelekai football ba pawnam tam haka pateng jongu Anthony Griezmann uluyo ban yelekai naka club Barcelona hadu chispa artli kichelekai boluyo ban tap live sun call boluyo ban assist kat nyautli ula jogru yaka Copa del Rey haka ayo melekai arjar arwe hadin ba umshomla la ban penskem yala de hakam nau Anthony Griezmann ula like phai biang shaka club Atletico Madrid haka ban ningkong ula so yaka jingate kular ban airam shwa bon penlong yaka jingkla ba pura house name arjar arpolai kam hadin bolwan phai biang shaka estadio CB Stars Metropolitano une urang lekai na rifran ula thau biang yala de kung urang lekai pedeng kabala aiman sim dakarai jong didar disham haka lempung yalekai jongka World Cup house name arjar haka jinglekai World Cup jong name arjar ka jing penkelai yak kerdan kalailat yaunu ranglaikai barim jongka club Barcelona ban kamyo yakabol nakam taka Atletico bat ka fran daka penon kam yak jingu ijngai bat ka jing tibit ba itanat jongu haka pli yak jinyada haka arta ka live flight name wa Anthony Griezmann ula tho biang yak script jongka jing im jongu bat omdai haka sin ka beningkong sai sin Griezmann la pensha bakinong artatin ki bakla borlo ailat yak jingtrei stom bat ka sap jongu banle yak jingkren enda une ranglaikai jongka rifran ula khot penkut no yak jingim jongu klem artatin unsa her kum uwei nakin dongyalekai bat bitam jongka pateng jongu haba phai shaka kontrak jong Anthony Griezmann bat ka club Atletico Madrid kan sakut haka ayom liur jong usnem arjar reu gomban chupen kan mau hangne Anthony Griezmann ula kren lengba kilat patai kubor hak bolong baka club Atletico Madrid kadai ka club ka khadu jong hadeu ba ro parlok ngin sapek bat kanu ka club Anthony Griezmann unlai ber penyaso lada un mino na ka club Atletico Madrid te parlok tang kini kubor ngangai ba pila sautu ngin sai kendu hak wei pat ka video kuble shibon